spotlight for some. Ang ningi alung iyak mena utray, but I like a demadua. You play trike and run unong tau, ubay masuar yagi. Kohiman ko para tungin duay nagabinta ki jing dumu shime jongi duay nagabinta ki bapangi bashitam duay ru nagabinta ki retreat jongi kun samla hau bana uni banai katsan kadandru hinyu tari ni duay ru nagabinta bahar ki nang trai jong kaparte kadbangi reke kasni buram jongu ujosa bakud unang trai barau kaparte karake yakisni buram jongi nang trai ginang sngongu ya jisu nagabinta man lagi jing tre kapangile bau jisu unang kerku kardo yakinong tre baro ha kerteng upa baru kon baru mensi mbakoid kajinga jongu trai jongi jisu kris bad kajingi jongu ble lembar kajinga silok jongu mensi mbakoid kindon rengkat bat pi baro Rengkat bat piru. Toin sange shipor ban kuslai halaka donur kamen CM jongi nagabenta ki pop jongi bara jase ki pop persha ya ki jingtre ki por mangim shimla ken buram ya ki jingtre bara kaba ublay ula pe upin kamdi halo jongi jase don ki bru ki bambat kitkli ya la ki kameram jongi halaki ingasem bat kumjuri ki kambara kaba ngi deben pindep da kaba kongu ya ka sur jongu blay Lesa don gi por ngi listing, don gi por ngi lan pajaito an pendep, don gi por ngi la lebein yeki way. Tongin pan map nagabinda baro ki lait ki let jongi, kabang ilale dakik tin ka tilich, jing le jing kam, ka jing mud jing barkat, ka jing mudur jongi. Try jisu map yangi site kud yangi pen kuit pen kantang yaki kam baro ke jingim jongi baro pangindup laban pen kantang yaki way nga pala how blay badan bor baro pada kapi ko himen ko para bangalale pop shibun da ke jim parkat da ke tin da ke kam da ke jingle klet da ke jingle pala jonga da ke jingle pala jonga da ke jingle pala bakrao jonga Namar kata nakarpadi kamaria bakuit kabayaiza katizodi yaki angel bakiri koi badia pi ko himen ko para banduai nagabinda jonga ha utrai ublai jongi ublai badan bor baro nis ne yangi badan dala mahapiki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Triken rat ublay isne Triken rat koble isne yangi Cristo ma ko Cristo ra ko nong penim jongi penim yangi Triken rat koble isne Triken rat koble isne yangi Cristo ma ko Cristo ra ko nyom penim jongi penim yangi to nginia duwai
ngibu ikajing temu jangi baro bau jisu in karko kardo yang hagane gasngi kan mau burom yo Joseph bakuda nang tre inangai tiru man lagi kam kabangi deben pindep halaki ingasem hakim lang salang bad baharo kitanat jangi kam kabangi deben pindep haga sarkar bangin long ki bakuit ka kam bangin long ki bale hok ngiduai naga benda kaperte baro kabai ba ka jing tre shitam jaman lagi brio kanang kendi buram ya kanam ka buram jang blai lembau Joseph bakui ngiduai ru naga benda baro ki bapangi bashitam ko blai u konong tau jang kie baro me u bela bu naga benda u bendrio ya ka ain ka jang ka tre kakta tos ngusane banai ba lembadu Joseph bakui kum ka nuksa badu nongda nginla ban pendep hok yaki kam kiba mebu bangin le bat bangin yo lum yaki bainong ba me kular da utrai jang yu Jesu Kristo kun jame uba im bat san sha renka bat me ha ka jingelong kawe jang men siem bakuit ublay junom da junom Amen. Kajing pule nagikam jong ki apostol. Haba u Paulus ulapoi haan Antioch. Kaba hapi sidia ulakren ha ke sinagog ko para ko kun kuksiu u Abraham. Bat kito hapdeng jong pi kibating burom ya ublay. Hangi lapha ya ka khubor jong kane gajing pen im. Kaba kita kibasyong ha Jerusalem bat kinong yalam jong ki. Namarba kimshem itu ya u lemnes ngutu ya kikten jongki nong ya tu lupa ya kiba lapule man kasngi sabat kilapen urlong ya kane da kaba kipen rem ya u watla kimshem yo ya kadau ban pen rem ya u banya pen ban kila kerpad ya u Pilatus ban penyap ya u bat enda kila le ya kata baro kabala tho shapang jong u kila penhiar ya u nagading pna bat kila teb ya u ha ka jing teb henry u blay ula pen mi pad ya u na kibaya bat bun sngi ula pau hakito kiba lawan kiu ringkat bat u na Galilaya sha Jerusalem kibalong menta kisaki jong u hakipat ba bat ngi wan ra ya kane ka khubor ka babha hapi baya kata kasngi ublay ula kular ha kikpa temen ula pendep menta hangi kikun kiksiu jong u da ka ba pen mi pad ya u Jisu kumba ula tho ru ha kasam ka ba ar melong ukun jonga menta kasngi lakhaya me kakten ublay Isongo yaw. Sam kebaar nomor ruspa nyupsa. Ruspa nyupsa. Tunang rai, waya royu try, ublay usim jongi, lay
jing i mong u trai om don berwan syau pa lai tang danga Alleluia Alleluia. Alleluia Utrai undon reng kad bat pim. Kajimpuli na kakospel bakuit kat kum uya anis. Kaburam mekunsai Jesu la ang halage senran. Washa ba en pin kusalai yekidonu jampi. Tongait ha uble ba tongait hangaru. Haying upa janga don shibun ki jaka shongne. Badda kamlong kumta hato nganjin dala etu happy. Bangan late ben pen kre kajaka nagabenda jampi. Barenda ngalit, ban ngala penkre kejaka nagabenda jompi, ngan sawan biang, ban ngan shim iapi holiday. Bakunda kat haba ngadon piru pindup yadon hangda. But pi tip yakalindi shano ngan le. U Thomas ula ong hau, kotrai ngim tip shano men le. Tekum no ngila bantip yakalinti u Jesu ula ong hau ngalong kalinti kajing shisha bat kajingim omdon uban poi shaupa laitang danga ka gospel John utrai Jira yamek Chris ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ mindagas ni kabalang kakin mau burom ikinong tre baro lemba u Joseph bakuit unong tre u Joseph bakuit ulang ula yai tre badu bale ula yai tre badu Jisu ula yai tre bad ka Maria teizoti badu la trero ban karshan ya kataki ingasem uble ju shongtai hoit haka kitab Genesis ni pule hadin baula thao ya kaparte baro kawe hagas ni kaba Henryu ula shongtai Henryu singi ula shim ban shna ban thao ya kaparte nanda ula shongtai what habang ong ublay u shongtai jutia Henry udang peitia baro udang sumaria baro man gapor ublay u peit ban ngi ong u Joseph bakuit udon ka donu jung ublay u Joseph bakut yesurim upa hakaben sumaria u Jisu kadba udang sumaria u Jisu udang sumar ya u Jisu bat ka Maria teisuti nakano kano ka jimma hakaju kapor ulatre nakataka daw kabalang kala pelong ya u Joseph bakuit nongda jongi nong tre bar kadba manga badmapi ngidang tre u Joseph bakuit ukum unongda udang peit yengi hagajing tre nama kumpa ula peit yaki ingasem hanasoret but habangi don kaneka jing sotu hapo jangi ngin light luit naka jing kusalai don bun gibri ki kusalai hakaneka parte menda namar kim don jing tre namar kim biang jing tre don bun ki kun samla ki angnut banyo iki kam gijam hadin ba kilede pule kot kinyo ayu ban tre don bun ke bru kim duna ki kim sno biang ya ka bam gadi kim biang iya ka pisa ka tengka kim biang ke inga sem kim biang ya ka jingkoi jinghia namar kim don pisa ka tengka te don bun jai ki jingku sulai ha ka jingim jongki bru kabban ang ngop ha ki jingku sulai gide ban sauto balengi ngop ha ki jingku sulai namar ngim don jing shania hau bale ngim don jing shania hau Jisu ngim don jing shania ha ki nong pe iyangi kiba peit kiba sumar yangi ban kapor
ki angel ki peit yangi ki record ki peit yangi uble udang sumari yangi hamalla ka kelek mat nagataka daw ka gospel minda kasngi kadang ai jimmut yangi kadba ngidang sha iya ki jingku sulai ben senshari yangi jisuang wat ku sulai wat snow diaw ngeit hau ble ngeit hangaru kane kalongka tolong jonga jinga kabayarap yangi balait luit na kanu kana ka jingma jonga ni ka parte kadbang idang ku sulai na marngim don kam kadbang idang ku sulai ngi pang ngi shitom kadbang idang ku sulai ngi snow jinjar kadbang idang ku sulai ngim don jingsu hayinga sem kadbang idang ku sulai na marngi dang duk kadbang idang ku sulai na marngim patla ban pindab yake bangi trang ban pindab kadbang idon gi jinjar kawai hadin kawai pad kakatin uble kawan yang hakama jongi banong wat ku sulai wat snow diaw ngeit hau ble namar haying upa jonga kadon bon gi jaka kabamur haka donud uble kadon ga jaka kabayar ban pidiang ya kum kini ki bru badang ku sulai ki bas ngau si ki bas ngau jinjar ki baduk shisin bangi pinhur ni uble haka jingim jongi ngin sayolut na dong shadong kabadon bat haka ti jong uble nagata kadau jisuang haka yeng jong upa kadon bon gi jaka takabamut ha upa don jingduna eye lada uppa don jingduna eye ukondro don jingduna eye but haba baro kine arngot ki atrilang tingiru don jingduna eye what yakabangi ong iduna ni jinjar ni pang ni shitom kamde statya ka jingduna habangi atrilang badubele nagadagadaw jisu udang ban pensautu yaki apostol baki senranjungu ula ong ngalonga lendi ngalonga jing shisha ngalonga jingim kabamot kino ki bru ki bakuslai halor kaneka jinglong kumno ngan yai chakamat kumno ngan pinbyang na dong shadong nagabenda yala dev jisu ngalonga lendi yai budget ya kaneka lendi habang is no kulma jing mur jisuang ngalonga jing shishangim ngim don kam ban wat dakawai pat ka jing shisha kabalaban pen hun yangi ngau tu ya ka jingong jongu jisu ban ngeit ya ka jingong jongu jisu but eat ya ka jingong jongu jisu ban ngin salong ke balai loi nandau jisu ong ya ke bas ngotolot bor ha ka jingim ngalonga jingim lesengi ong ngala persyang manga ban pen kalai ni ya ka jingim ngala persyang manga ban sumar ya ka jingim ngala persyang manga ban wat ya ka jingkoi jingkia but yaki jisu ong ngalonga jingim kabamot habangi ngeit habangi shania habangi aiti lut yalade hau jisu ngi don gi jimpeit na bane ublai udang peit yangi ublai udang sumar yangi bangim don kam jingko slaishu habangi poi sha kane ka jingso to nginum ong ngapang ngashitom ngan le kumno pinbangi ong ngashania hamay ko jisu kataka jing shania kan palai lut yangi bon gi bri kim don jinge bon gi bri ki tiapang kim don jinge bon gi bri ki shem jingdo kim don jinge ki ud barabor halor ke jimpa habaki pai shakamon ki ud habaki pai shakadiang ki ud habaki ki step ki ud habaki leitia ki ud kim light na ke jingod na mar kim don jing shaniaendre ki brio ki bangeit hau ble kin sange ban ud ki sange ban kinyum ki sange ban tieng namar uble ulong katlong janga jingkermen yangi badai na kata kadau kabalang kalaburu ya u Joseph bakwit what happened in jing jinjar u Joseph bakwit shimlas ngau diaw shimlas ngau kosalai shimlat ting habau don kalat kalindi ban artatin ulapai sha uble ulapai ban snap kae kaba uble un pasiaw but da kaba snap ya uble ulayai bait ula penyai bait ya ka jingim haba ula pension nongrim ya ka jingim jonghu ha ka bor uble ula light na ka jingkosalai bon gibri ki kosalai kim jo pension nongrim ya ka jingim ha uble ki pension nongrim ya ka jingim jongi ha ka parte ha ki bru saudong ki bak pasiao bon ke baro bam ai jingkemen yaki bam ai jingsuk yaki bam ai jingkermen yaki
pin ban ki alam ye ki sha ga jing jot baru Jesu om don ba poi sha upa light no yanga kabamot ya kaba Jesu ngide ben pedia ngide ben kongu but ngide ben kendiu ya kaba Jesu kadbang istang ben kendiu ya kaba Jesu hikayangi ka jingem jongi kalong ka jingem kaba kampernai balait na baro kene ke jingang nur jongene ka parte tinaga takadaw pi ke ba pangi ba shitom pi ke ba kusulai na mar pilang baduk pi ke ba kusulai be don jing jenjar pidi ben penbai biang ya ka jimpe jompi shau Jesu na maru blai upeit yengi barabor ngidon ka dur jongo Joseph bakut udang iotia don bon Gabriel se ki bu haying jongi ya kene ka dur jongo Joseph bakut ubadang iotia wat kadba u Joseph bakut ubadang iotia udang peit yengi ke jingiotia jongo Joseph bakut omde ba yo i henre udang yo i u Joseph bakut ubadang iotia kalong ka dak shin jongo ble uba shongtai henre ju sange ben peit yengi ju sange ben sumar yengi te da ka ring jingmut na kane ka tinu ble tongin pai kindia cha u Jesu tongin bratli ya lede sha u Jesu tongin bratli ya ki jingku salai jongi baro shaki janjung u Jesu kadba u Jesu unang hikai komne kade ben pinsngai ni ga jingem jangi kade ben pendengan yengi knamba ngindup light na ga jimpang ka jingkele kalong habau Jesu kren komne bale pat pikit ya ki jingku salai baro hapo jompi bale pi ud men step nga yo i ya kane nga yo sngo ya kane ngam don jing suk shu ngam don jing tengen shu ngam don jing komen shu habau Jesu wat nam ko salai wat nam sngo diao ngeit ya ka banga ngeit ya ka ba uble oi kai yangi kane kalong galendi kaman yalam yangi sha ka jingcho tongin nang pentimai ya ka jingere jongi bar Jesu kanam ba ka jingim jongi kalong ka ba seiso ban ya ka ba menda Jesu bai id karko kardo yangi pensle yangi hikai yangi ban shania tili tilan yame bun sin ngi pang ngi shitam bar ngi koslai ngi snau diao ngi snau jinjar bar ngi penjenjar ru yalade ngi penjenjar ya ki veiru namarwa ngim shimla shania hame yarap yangi ban shania tili tilan yame en yaro ya utrai Jesus Christ Shalom lai shalom amen. tongin plai ka jinge ka jongi ngangit how play pa badan bor baro unong tao ka baning bat ka kendo but how Jesus Christ kun pa marwe jongu utrai jongi yau bala puna men sim bakui yau bala kana ka Maria teisuti yau bala shale ben popon Dios Pilatus la sana harpana yau la yap la tepyo la kiasha ki baya kagasni ka balai la mi pad na ki baya wala kiyo shabene wishang shakamon blay upa dan bor bara nang daw wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangit ho men siem bakoi hakabalang catholic bakoi haka jinge sula ki rikoi haka jimma ki pop haka jimmi pat ka do daga jingim bam jikot amen Lai spa prapusta.
to ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba pediang hun ha ublay upa badan bor baro Sai peding jing knyari ti jong pi daga pataga jing rom kristeng jong kejim toyangi badaga palang ku jong baro away. koblay ko temme jonga jingisne baro to peit igi jing terwa jongi ki bangi wanra akamat jome ukenra agas ngi ken mau ya ujoso bakudu nong tre batos ngusne banai bagi jingai bangi terwa kinlong ka jingeda yakitu ki bakot karpadi me dau Christ utrai jangim Amen. utrai undon rain kad bat pim Rengka bat pi. token tiu yana ki do nod Ikan tiu ki sao. tongen aingu ya utrai ublay jangim Kai som hok bat kate. dashisha kalong ka basyong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka badaingu yame ko kenrat ko pa bakuid ko blay badon bor bat bam jikut bat banai hame ya ka jingero ka badai hok ben pendon buram yame bat ban ai nam yame ha ka ne ka sungi ken mau jongu josa bakuid unong tre namar ulong ubriyo bahok ya ubamela ai kumukurim ha ka kami basoti jongu balai badu shakri bastard badu bas bahusiar ya kaba melatung ban paid ban kami ya ki ingasem jame but ba unsumar suker kumopa ya ukun bala kamarwe jame utrai jongi Jesus Christ ya ubala pun daka jinka surungiyo umen siyem bakoi lemba Chris ki angel ki aro ya kaburom jame ki hima ki demmani but ki bor ki kinyo hakama jame kabaneng bat ki bor kabaneng bat ki sarapyam bala karko kiamane rengkat daga jingkaben ngi karpadi me to ai bagi sur jongiru kinia so lang bat ka jongi kadma ngi pen pana daga jing ya ro pas ngewri kohimen ko para tongin trang nagabenda ke jimpen slay jong men siem bakuit halo jongi hagane ka sngi toding bening kong jong ne ubanai bangin dup tap daga jingisne ngin dup tap daga jingi bangin dup tap daga jinga e halo jongi kamdame hagane ka sngi buram jong joso bakudu nang tre nginang duwai na duka tonu ba jisu ben kedup ya bahro kinang tre jong ka parte iki kam ge jam jongi man ka sngi ke kami ngam sem jongi yaki kina school yaki nungi kai yaki nung tri sarkar ya baharo kinong bela inang manra iki baharo shaw jisu hakane kelimat ba undu pensula yaki baharo daga jinga e jong kabeneng bakin num du jing karmen bakin shania teli telan yaka bor penya jong kabeneng dashisha melongo bakui kotrai katemei jong ka jing koi parom namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum go umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jango trai jangi o Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitom ula shem ya upu badaka ba ingu yame ulakadia yavu badulai halage senran u ong to shim batobam nakane pi baro nemarkane kalonga medjanga yakaba enaiti nakabenda jumpi
Hakaju ke recommenda le abam. Ula shimia ka kuri. Badak ba ingu biang yami. Ula ayaka halake senran uong. Tushim batodi na kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri jaga snam janga. Jong ke jutang batimai bat bam jikut. Yakabayan pen mi naga binda ha jumpi. Bat naga binda ki babon. Naga binda ka jimap ikipop. Tale yakane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jongu Chris. Sait koid yangi. Sait koid yaki men siam hadim pen koid. Pen koid pen kia yaki bapang ki bashitom baro. Yada yangi nau bamen. Kajimaya Jonka Jinge Kata sin bagi bam judeu Kat hidi nakali kakuri Ibenda kajing yap jom mekotrai Tatadu Namarkata Ngi ke bapen mendaya ke jingia bad ke jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela nyu yangi ki babit bania hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngevrit ngi karpadia me ba ngi ke bayo benda hakamet bagas nam ukris ngin long ke bela penyateli kawai da umen siyam bakoi token mau ko traya ka balang jamme Kabala priyang hasatala ka parte, bato penjana yaka haka jingin, rengkat badulia upaba kui jangi, ubil badu bishop jangi, but baru kiling do, but kirinium. Token maulem ro yaki himen kipara, shinrang bat kinte, kibela yuti ada ka bakurmen yaki jimmi pat, but yabaru kibela kalat no haka jingis ne jame, to priyang yaki, shaka jing shai ka kama jame. To yisne yangi baru ngi karpadiame, Barang kad bat kamaria teisoti bakui ka kami jong ublay. Ujosa bakudo kurim janga ki apostol bakui. U Francis disease bakui bat bar kiri kuit ki bela pen sobhaya me pateng la pateng. Ngilong ki babid ben yo bin dalem haga jingim bam jekut bat bangini ra bat pindon buram ya me da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu bad habu kallong hamay ublay upa badon bor aga jingelong kawe jongumen seyam bakui baro ka burom bad ka jingyaro junom la junom Amen ko himen ko para tongin duwai naga benda bar ka jing tumu shime shimet haga nigas ngi tori ben jingon jongunu banai inang wanra baro ka jingang nu jangi Iwan rai ke bapang ke beshitom itu wairu naga binda bahar ke nang tre ke bat tre bat gi ya ke jing tre jongi ke nang numberla ki inga sembatu ya bahar jait ki kam ka baki bri ke leha ka parte ina kendiu ya kita baharo da ka jinga ke jong kris itu wairu naga binda ke retreat kerpang jongi kun samla katsan kat henry kat henye tarik uni banai ba ka bahar jisu nam pau haki baro bon ngot ki kun samla kin ban ban ngap ikat tinu trai Kopa jongim bahab ene kalong ka bakui ka kerteng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kendau kum bahab ene tuai ngi minta ka jimbam jongi ka bahala kasni badamap ngi rengkang jongi kumbangiro ni map ke beles new yangi badwat yalam ngi shaka jim pen shoy and rate of light ngi naka basiniyo top light ngi karpat ko trai na ki jing siniyo baro Haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign hagis ngi jongi knamba da ka jing rap ka jing isne jamme ngi light baro bona ka pop parin yo jing da na ka jing jin jar baro kat bangi dang ap ke melendi ya ka jing karmen bakui bat ka jing wan pa jung nang penim jangi o Jesus Christ Namar ka jongme ka long kaima ka jongme ka bor ka buram chinom la chinom ko trai Jesus Christ me ubala ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy
Wat pe de ki pop jangi Henry ya ke jingai janga balang jame. But ha ke jing spoon jame. To ai ha ka ya ke jing su but ke jingyat le kawai kat kom ga mon jame. Mame uba im but ba sensha genom la genom. Amen. Ke jing su ko trai kandon para bo renka bat pim. Renka bat Dap da ke jingi do Kristo ngi ai markelia. Hakami kun lambro jang blai. Hakami bakit na ka pop jang parte. So kita ke bela kor jaga jing kawai jang kun lambro. Bukan raat yang belum kusyong kau bedru ku behik jangan. Henry shon ka kiti vitamin C jang kan Sekiaki.
Kotrai Jesu. Yes no no yamengi roy yamengi mane yame. Namarba melawan kapoka donur kamen siem jungi. Melawan ban pen kadang ya ka jeng trang jaga donur jungi. Pen kud yang iko Jesu. Pen slay yang iko Jesu daga jinga e janga baning. Bangin dup la ban ken diu ya ka jingi jame. Hagi himen ki para jungi. Kam dame hagane ka singi toding beningong junga ne ubanai. Hagane ka singi buram junga josa bunang tre. Jesu ya dasumari ki nong tre baro ki nong barla baro. Pen biang baro ki bru ki baya. Namar ki biang. Ai ba ka jingi jame kana pen sule ya ke longing long sem jagi bangin long ki ba pai shame ko Jesu bangin dup each hem ya me ko Jesu taru ki ba phang ki ba shita ki ba shimenda ha ke ni chik mas ba koit menda ai ba ka jinga e janga banen kana ki ar halor ka met ka pa jagi ya men si ha ke jingbo jimbar ka jagi bangin dup yo jing lai lo hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 ta ko Jesus ta yengi ko Jesus ta yengi ko Jesus ta yengi ko Jesus ta pen ko yengi ta pen ko dia gini himmen ke para bara ai ba kinang yo bor ter temai halo jengi hagane gasni buram jungu Joseph bunang tre hallelujah ta ke longi lang sem jengi try ke nam tre baro hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia duwai endalap sayangi daki jimbam bashngiam na beneng ngi karpadrit yame ko trai badaka bapun halaki donut yagi saki jonga jingi jame katkum ganuksa jongu joso bakuit ngin yai men toy na uso jonga jingsuk baklem kut da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengka batpim Ringka bat blay badon bor barwin karkuyapi uppa badukon badumen sim bakuy Amen. yalisuk ban penpana ka kubur bahajong utrai daga jingim ka jompim Isongo yau play. Bar kandai fu a.